tên ba thiang ngã kinh đô na phi hi ngã xem na ki we ngam xem shu chính yết ba thiang ngã la nghèo thua cả đây cả chính yết ba nè shir ta ha du ba ku kiến tên ba thiang ngã ju yo na phi man la kasni ya ngã phi pho sam ki ai ba ka neslem ka to ka jing phu sam ra ki jong phi ko ba ye na kwa ban yo i wat ben kmen yang na tang chi ten por wat ben kmen yang na tang chi ten ti yang na bangada iet phong ya pi ai ka jing kmen baru shirta hadu ba kut ki ngam ne tang ban pi hey sao ke nga it tang yang ya ya jing ye banga ye hok tang ya pi to ken korea jing ye banga la te na lu